Kani gade ke Patisi TV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Kublai api ki pajba ki pajlang ki kentai ki shenrang ki long kme ki long kpa ki hep ki barit bat kumju ki samla ngade ban ker khar kongor bat pidang yapet ya ka Patisi TV oj ka Patisi TV ka bajuele ban kentiu ya ki sap ki pong lagadai hakarwai ka shat ka tem ka put bat kumju ru ban kentiu ya ka film kasi mentah hang ni pidon bat ngah hapo biju cinema hakaba la pelaj bat pergi pajba ya ka film ka bakerteng ka thong yong nga oj parlok ka film thong yang nga la pelaj pajba hang ni apo biju cinema ali ngini pej ban ngi tuat jingmut hakaba yadai bat ka ne ka film ni ngi i ji pajba ki bidang emi ki bidang wan pej ya ka ne ka film thong yang nga tungini ya kelina ki ge ka ba ki don ban ong mo hablor ka ne ka film Dia ba piwan pej atau film mentah mo? Kalau kumno kalong atau film piwan pej. Yang kabiang mo? Itanat mo? Tah. Ni baba piwan pej atau film kalong kumno atau film piwan pej. Kabiang ni. Kabiang. Tah, pibat kalong kumno atau film piwan pej. Kabiang. Suai ke jibak ni. Tah, itanat mo? To kumno pisngok kumno atau film ka pi. Mo? Kalau kau baik nak cibuan, Pi shuan pej kai ne pi day no simbentar na kumno. ada mentah ya kan di film. Pidan bentar mo. All the best mo. Antara film pi. Cibuan. Piwan pej itu film mentah ka itanat ne kalong kumno to film piwan pej mentah. Itanat mo. To, best buan. To gini wan pej gini film pia long kumno ka itanat ka film. Ka best ba mo? To ka best ba ka film yong. Kalong kumno ka film piwan pej mentah to. Ka best to. Kumno kalong ka film best to. PE mentah gat no gini pej ba gidang emi na po hall ka dai ka full hall. Ki wan pej gini ka film toing ka ba itanat si syabat mentah pidang i la jong hikmat gidang emi buk sibuk puk sibuk gidang emi ki pej ba ki bidang wan ban pej gini tema piru sawan ban pej ban ya saki dala jong hikmat ya kani ka film toing ka bedang peni hang ne po biju sinama ya ka por pila ban jedi dala de na do gawe ka por ka dai khatway bar baji ka basan baji ber pra baji pila ban pej pi hang ni pej ba gidang emi mo puk sibuk namar ki wan pej gini film ka ba itanat sia wan pej pilong kumno to ka film ka pi wan pej mentan ibang ba mo ta best ba ibo wan pej ka to ka film kalong kumno ka to ka film pi wan pej mentan Biang ni tenat ha. itanat ba mo pila ban nong i pej ba kumno Biasa. ka best ba to flash bot to hang ni pila wan pej ka to film mentan dei kalong kumno to ka film pi wan pej Hanga marway nga Hong shop ngai Beijing yaro I simi kongkeng balong nong chna. But hanga marway nga sokmen bagi film kasi jogi kelanang kia but kani ka film thong yanga company ba kamlong kum kalong natural bha kar kumak kar kran ba kar kum kakata hi flash to pi so kumno pi long kalong kumno ka to ka film pi wan pej mentan ka internet ka film ka kajing batai ru ka internet maka de ka music is live. Teh kadang utama music is life. Okay to. To ini rong ni. Mentan i wan pej ka to ka film. Galong kumno ka to ka film ka ba piwan pej piwan saki mentan. Internet mo to ka blai sibon. Tapat ngi don ru hang ni i amabel smi ba amabel susmi ba dai iwe na kinong ruai. Ini kli kai ka ba isyam ka i ka ba ilap ha ba dai ba ka film. Galong kumno ka ni ka film. Lagi film benar di bangala page na dok muswa. Hadok mentah long ban ya compare bat di ba muswa ban mentah. Long kani ko film kani ko way ni di film ka ba betam ngon Ba bet mo. Ka banung kong tam ro mo pan kami dan taga musical. Hey, kong ma. Hey, all best next. Perlu ba i hagni ka por ngi don lang hani we long inong ni simenta hagni ka film. Tipis ngok kumno ba kani ka film kala release mentah kasi. Ngas ngau komen na ba ya iba bon ki pat ba gi wan pat ma ya gani ka film Tipis ngok kumno ya ka part la jong ba piak. Ba iya ka screen kumto. Keren dah penaro. To shuai shu ongi ka ba bakin. Keren ongi pa ba. tanga karsian ni pat ba lakin ngau pa ban wan pat ma ya gani ka film
boleh ki perlok ro ki ang ka ki ikan nat ha ni tang ka tak boleh sebut ni puan pangidon hang ni iwi thai samlai ba jelun nyem pun mo i balong iwi nong job ya kontes ke bala penong da Karet FM ban hang ni yo ya gani ka ke gani pila ban batai bat kalong kumnu ka film ba piwan pej hang ni okey ngayo ya kani ka award ka Red FM bangla job ika tu ka competition ba shapang kani ka movie bang lala banwan pej ni ban ngalala banwan yalam ru iki parlok jangar kumjo ki relatives ki jangar kumjo but I have so many things actually when ong kani ka movie it's really good I can say it's 100% excellent and ka ika bangalan khamtam kalong ba it encourages us in our everyday life ka ika bangalan mga personally kalong ba in life bangimday ban give up kanu ka bangile we have ban stay strong and be consistently faithful to whatever we do in our life. So I feel like this movie has encouraged me personally and has encouraged everybody who saw this movie. And one thing I learned that in friendship there is no boundaries. Even if we have to be through thick and thin, maybe in between the devil and the deep blue sea also, like the friendship should always be consistent. So I'm really grateful and thankful to Simi Kongtiang, especially who directs this movie. We are so proud of her team and her hard work and also I wish her all the best and God bless the whole team. Thank you. Yang tu perlu kembali ong di ini thai samla waka tu ka film ka dei ka film ka badon la ka jingmot ka baket ka jingmot sawan ban sakhi dala ka jong hikmat perlu bi hang ni pat ngidon ya wei ba pi ai thu ba badi aktor baju ak pidang i ru ka film ka bai yak gang mo atau ka film ban toni tingini kli i bi wan pej man ni mentan ya tu ka film thong yang ka e ba idon ma dong hlor ka tu ka film gani ka film bangai hak nalo jongka haban toni ban ngai ba ikan ka film kala kham kala sisa ban kala kham kala yarangkat bat ka haban toni gani pa chunga ye haka quality jongka nata ka story lai nalo kata pada sekarang sa kani kalong ka first musical movie di kani kasih kalong kum tarok rock kasih jantia akadi ngai iba kadon ka mix language mix iba jantia de kata di koi bersetelah kalau combine iba kipai ba ke songshit ba naru concentrate naru besar naru concentrate di story ba kan kalong kasuki ba story nai bat ka sutrat kan bat ka kalong basang ke ba su ba kalong triteng kalong emosional bat akaba halu yung ba kay ka ba kum ka kerteng bong kathong yung nga kathong yung nga kapoy sa kata kathong kabaw uni aktor dan nadu danglit bat ka actors ka community bat akwa ay bu poy sa ka jingjok chung kalas yo sa ka jingjok kay ka ba kalong happy akajuk upor bat akajuk upor kalong sad ba kami akan dua lah terus anyway best ka ngawut I wish all the best for the team Thong Yonga mo please go te perlok ba hang tu layo bania tuat jingmot bania kli bania kren bat ki paj ba bat kumjuru bat ki ting shop ki puran ki ba ya don banta ki film khasi bat ki la ong bakani ka film Thong Yonga ka de ka film ka ba internet sisa ka ba ktik ka ba don la ka jingmot te kumta ma phi ki ba pej na ying sawan bani sakihi ya ka por pila bania ijit ka ba kharwai baje ka ba ar baje ka ba san baje bat ka pra baje wan pej igani ka film Thong Yonga nakliang jonga ban ker khar ngor ai khuble phi ba sanang ye pej ya ka bati si TV ka channel ka ba wanra ik khubor ba ki jingpen bernya shafi khuble shibon ka kertek jonga golden star suciang narliang ta menta kesngi ngilaya ban pelaj ya kana ka film Thong Yonga ngas ngyo komen hadu kata sikato ngila upkmi ya ka tarik banyo menta ngilaya ban pelaj ya kana ka film Thong Yonga arbasal tarik nombar hang ne habiju cinema hall Shillong hagane ka film ngasim ka compare na kiwe ki film boni ki film ngasim comedy part hagane kala along by full supporting actor tangala la
simlut barok hi kirol hang ne all rau te kalong ba compare wa kan ka film ba ngahap da practice ba ban tem namar ba mshwa ngam da tem ba re teman tabat ham ngah practice ban tem kum no ban namar kan ka film kum pilatip kedai ka first khasi jantia musical movie tengah hap kalong ka hianga namar a practice ban tem hane ge ba compare hi ka ba ning kong hi ga de ngi de na nong kendong ka pat nong kendong ka balong ka put ken mau yang ba nga de yo khna nong kendong sisa ka put ken mau sisa te yang ba de ya kita kipor bangi ju ilej kita kipor sit sim ayo hang ta kumnong ye poi sakata ka komunong tem kata galong compare ba yang ban long unong tem ken haka we ka ban kan hun jongi bingi ya don saw ngot haka kan hun ka jingkerpat jonga ya kipaj ba ning kong nga ai khuble ya phi kipaj ba phi la krisyan bha yangi nakipor daya mentaru nga kerpat rit ya phi kipaj ba singa bha ban ai ki jingkersyan jong phi klem de ki jingkersyan jong phi ngimla ban snai ki film tengah kerpat ya pi singa bha bani kerjaan yangi dagaba phiwan chanecha biju cinema hall ban saki dagla ki jongi khmat jong phi ban page ya kene ka film thong yonga blesibun te parlok ba hang tumentan ila yo ban ya kren bat u golden star suchang we na ki tin shop ba pia tip do badu ba baro pia itu te mentapat aleng ni kren sabat ki we pat ki ting shop ki puron ki ba shimanta hakne film Ani haba kalau poi kesni mentah kesni bakila ready saya kena film ngang so dap da jing so ni so comment palat namar banga yu ki ba ki wan tur baki ai kata ka jing kersan chongki ka ba penlong yaki bakin ni kinon pet da ka jing comment chongki ma ka penlong yang aru bangan tracy tom shushu na mentah ki ki film ki bandang dangman jing so tanat ka banga ngayo kani na kani ka film kalong ba kani ka film kalong mga yo usam ula long uwe aktor uba tibet bhab hakiliang ki ban acting dengan sultanat bhab yo shimentalang badu te kawai ka de bat ki padi ki film ki long ba hot ngala ba ki film tama long kampat long kadon himo ka benta ka bangala shim ka ba long biang tama ngasultanat pala kani ka film lingba kani ka film haba phiwan pet kai te kalong ka jing ai ya jing mut bat ka jing yo ya kata ka jing sngau ka jing pertan ki pat ba barok ba kim dei ban long ban kan ran dia ni la chong ki dei ban tur bat sakmat haba ki don ka no jing e la ni ki ding pin kyang la ni ka no ka jing sngau ka bam la ki bakin tur sakmat ki bon ki jing e ki bon ki ne ki tai tama kim lengba ka ni ka film kalong ka ai sim pala ki nong trang ki ban kiu shakrang ki ban yat ki kam chung ki kalong ka ai man sim hai ki te wan khnang man pe ka ni ka film ngakerteng imido shala but kani ka film ngashim kum I parajong I regina ngakerteng dao ka film jinghisha ka thonginga ka ka first film jonga di mentang dang dek ka film ka baat ka kerteng ka film up de jongi ba banteng ke experience se ani nga yo shibun hi jinghisha de na bentakan ni ka film ka ba ngala juang teng hi ya kong simi ba what I have learned ka ni ka film ka de ba benong patience but bendon confidence kan de hakani ka feel ka bangi don kam ba bendon patience but bangi don confidence di apart from that nga in jinghisha ngam don kata ka sab benong acting ka de na ka de ka jing kwa jonga bangan kwa ban ak film ti nga syutra nga persang la ka persang hi ti ka syuwan la ka wan hi nga hakani ka film ka pol bang issue nga ken ma tu pol ba ka tu pol bang nga yam pol ba yap I ne jonga ken jing sang nga da rung hisha ti hapo ka character nga da yam hisha hadu ba itui ba ak yam ru ila da ja umat hisha mo ti kata hi ka long ka ba memorable kan tangkawe hi ang kwa ban kintu ki pet ba fi yo I ba menta ka film industry po Meghalaya ro kala ki bhasha papalan tinga kintu ki pet ba kin sngo ba ban wan
ben kesan lem ya ki film khasi jantia mo di khamtam ka film thongyong ngaru ka balong ka first jantia khasi jantia musical movie te kadon bro ki flavors ki tears hidden comedy kadon nadong sedong but ka ai lessons ru yang ki kum ki kena samla ba ni de bendan kata ki aim in life kente even though ba hidden bun ki jing e ki mau jing thut ma ka jing em ru ki de benya be shaprak de one page ya ka film ba pinyo i ya kata ka bakin ba pinyo i ya ka eken ya ka thong yong nga Hakabai re bat ka bangi yo terik enta arpsau ngasngau ka de ka por ka babeng ba mar bangi la yo ban le publicity ba te nga sungkuman ba ngi la yo kan hi terik arpsau terik kane ka film kalong ka ba pher shishan mar ba hakitu gi khat sau tli ki film ngasngau ngala le da ka ju shika ju ka script te nga kwa ban persang no da ka bathmai te ngala le kan ka film menta ka ba ngasem jing namar ba ni don kini ki live music kiba mder kiba le lupa bakin shub le tangi lip sync ki hapan boot igi string ki beats jong ka drums jong ka to gitar ka kalong ngasngu ngala dai hat bai ken ban penlong iki bat usam ru ula le iki karakter ki tu ki karakter menta ha ki tu ki karakter kiba khamlong balong raw last time and then long romantic hakane pat ka film uhab an play ra kawai pat ko role as a comedian ru uhab ban le bat kunju ru as a fighter to ka jing kawai kalong ba ngila shoot kini ki concert mo ngila shoot a stage te ka jencar lawan wat ki crowd sakibai ru don kepor ba ki bapli ki crowd kim tip re bangi ka film bangi hab an shipau arpau tek kinang mut batang sisin shot la biang tang sisin cheers ju aktor la biang nei la pha shot tu kila pet te ka jencar ban control le kini crowd nga halading sngo kani ka re ka jing ka ken ban le kini ki musical ki ba doni ka concert ka snong ka ba sa jing kan mau tam ka dai ka tu ka snong batau ba ngi la shoot like 60% rai ka film ngi la shoot antu te ka ngesutenat hang tun mar ki briu parok ki rap ndu ki khna adu ki temen ki samla ru ki rap ladangi don kam ki kini ki la wanra ki bangi don kam ki long supportive hi ken barok shisnong that's why kalong kata ngamla shoot ban kret ko tu ka jaka bangi one shoot itu ngamne por bangami na ying ngasudu man sem hang ong tip i ongim la mo te yo kim wan kita ki breu yo kim kampoi ka information shiki ma proper information te hang tu nga iki la wan pet ba te nga sung komen makandiat hakani le ka show ka ba arbaje ngala komen siba pelat nomor bang iki breu la shong hamadan ro to em ngampat ju i re te kila poi ki message ha inbox ru kila don ki ba ong nga what a film ki ong pila le shisha ma pat ju don rukum kini kani ka film kalong ka ba pher shisha mdei rukum ki film ki le long kum ba pi copy na ki na re somewhere makani te ka long kum ba kani ka film kalong kum ba ka jia shisha she changi shane ta nga kerpat ik pet ba bakin song ha ban wan ban support ya kini ki film jongi oi ki don ter shiter ki film bat ki don la ki jong mo kum kahaban tani kadon la kajong tani kajongi kadon la kajong bat sakawai ka film ka ban mi hadin ro kadai la kadon la kajong te la dangi support ngila ban support di film Bollywood Hollywood balengin amla ban support long ya kini ka film jongi kabala ban ai kam ai jam ya ki bai ki khna ro ki badon bentalang ki badon hakani ka film te perlok bai hang tu nglayo ban ya kren ban ya tuat jingmut menta hakabai dai bat ka film thong yonga dengan kerpat ya pi bapen wan man pet bat wan ban saki ya kene ka film namar hang ni po biju lapen i ya kapor ya timing pila ban ya jit ban ya wat i ban ya wan hi kat kum ka jingkwa ka jung pi la ka ba khat wei ni ka ba ar ni ka ba san ni ka prabaje pila ban jit hi dalade te perlok ba i manga uban ker khar kongor sai sien ngai kble hakne ka por ringkat but i director but kini ting shop ki puron ki don lang but ngai menta ngai ke jing khuble pi but nang ye pe
ya ka bati si TV ka pani khubor bagi jing pen bernia bawan ra shapi khubla shibo